Welcome to KBM Review. Toh, nang ya songkai ma pi. Ngan no, suwa sa kamera la jong. Toh, Ma, toh kata. Tati ngaru kan nek no syua pi mo. Toh. Ngakam ben kam kendian unsa Kendian. wan yang pada. Saya baik, saya kendu pada mo. Saya phone. hoi, toh. Ah. Meshan ngati ngadap daki jing kuslai habang ngape itu kena me Bakal longkom no. mi nangati ngakam perkat kalau wei jung me la sala sini milayu ini ngi long kumno ngi im kumno barok sikata ngi shui im be tang da i tai jing im baret te ngam tip kan osip jong me kan lam chano haba mewan nila me ketuka perlok jong me ketuka kentiu bat haba ga jing thu jong ka kalong ba kawan na jing kasang bu bit bobiang milai iam ni te ni shu im kan doi jak po
ngishu im salit sakai tang banio ban chubam ban la cha jingit kalong ko ba em Le yu pipa la da kadai makana ka ba. Wana ga yin ka ba bit ba biang makana ro. Tangkat ya kate ngatarai ngalai ban pen biang. em ngati nga khuslai ke lawai jong me ngam tip shu tip kan long kum no tang ba ngati nga syukur men ni ka ba bahai jaj ba me la jiet ya kata ka briu te nga syukur men ba meni im suk im san hi bat ka le si yo ka de ka ba bahai wala da ka don ka spa ka pho ba biang re ka im po hu bahai re Tisha kalau mene pipa na marba. Kumu sedang beri tu udah benar ni em ke jingkit kile. Tidak sing la penuang pensusi ya piru. Wat sengawi apa? Tidak tak kalong nunggu kenaru. Kadang tajung ka tinggal lahi ban. Nam tagi kun esela syahidi nabut ngalahi ban ayu kumu sedang beri melakum tadi. Por pi jinglong sedang tong mapi. Kata ka jing ong jong me te ka dei hi tang ba mei mem tip me ka ni ka pathai namar ka ni ka pathai men ta ka long ka baset kala me pe na sabar ka long na kumoi nrei kat ba hapo pat ka long na kumoi me ti le si men ta me dang ye men dang ye thon ti ka dang ma ha me la sai la chis ngi pat de nim tip me namar mei me hab ban prakhat jana ye ka ni namar kamde ke jing em jongali kai ka bagang kuslai na mta ka lawai jong me hi ka jing bha jong ki khon ki ti jong me hi ka long ying long sem jong me hi la chalai sisngi namar nga lai satang kan no me satang kan no ngan em ti na lor me dei tang khon marwai jonga nga kuslai me lara mem don chuba me nga ngan em ka ni ka prathai ka don jing mon kam don jing mon ye me khon shisha me Teto ne ya ka bang ala perkhat kum tu te mta pat dia dengan ya khlat berkaru kum no ken le se dei pen ban mangau kanau ba pelong ya ka ban le se kra ej yang ti namar ka jing im jong ka ta kan dei ban ngai ken namar nga ngan deu senang beriu te la da ka dei makana badan ba emru ka ban ngai ken jing pen ya jong ate ti nrei jing pe jing bisha jong ngum pa te de ngaratin me khon tang ba ta kata ka long jing penya jong blai ba start to ya kata ka ba mila rai te ta ngin sia hon ba halor jong kata ngin ya kermen be ka ba tang ba ka ba ong ma phiru ka dei tip ke ai ban lam syadien tang ba saya pet ka ba syadien ni ka pementa te ngasngo bang ala sngo bang dei ban pai bet ka ti ta saperkhat ba me ya kalau we tu jong mo Teta, Isya kan mani ka ba? Jung yang ngati ngam ngasengo bangam. Ya kaban saja hadir te sepet pa na marlong nunu dengan ngan sa. To blame sa penihi kilinti ka badai. ta isya kan mani kata To ngin ya pamjana bhito lamit. Kajan ruk kelempat ya keliap ke kelempat ya lum na duk menin. Ni kani ka wei ru. Kacuk sudahi ngalai kedang ngalai nya. Hai kau ni. Oi, Duk. Wan sini. Beli yuk ni kijana duk menin kelam keliap kelam pem. Lang syat tu. Syat ji syat. Haba ngapa syat tang kasrua em tak si? Berjuat kadok tu. Oh, juat ka ada. Pilai pej pen i wurut barwan keliam nak kan ni ka jan. Ngangam sotonat makan jabok ka kamera jona kam ni. Sakawi kan niru. Malay you ngah? Hale ayu. Kawan yang lam ubri ayu kamu tu. Balay, ulang kumno ko. Ni pamiu i kariam gabej ubalong gumno. Ubum ni ya ham kerdan ni iru bani. Ni, pilak loy pet sa de kariam ka baju biru. Dengan numpet hen katuka cuti jong u ka basau leiti. Ni kam ya ham he iru. Ni la ile ran brio. Pilak loy isa cik cuti ki eru ni ka jinglor ni. Ngam yu i de ai nga hapet em bapa ong upar lok ni tip halaya dei. Ayu ne ngam tip syu. Dengan hapet em. Mene ong gumno dei tang u ai. U sales manager. Sales manager em. Sales manager dei tang u ka. Tang mo unpet tangi ginong tre. Pilak you kita baro. Dan em bisa, dan kami kita.
saya udah ka kamai jonga. Haba udah ni dua lah kajong kam. Kamai jong un bam tanya lah dia. Andai lah saya lah sisi pandai yo kon yo ti. Kan shan syai kita kaspa jonga. Le yu mau ulat dan tengah kamai la jong. Ngali kemerwe, yo empisa nanti. Dia syang mau tu. Wat mi renti ai nanga. Hayas ngau.